Daki pongot ki dekot bat kinong yalam jong ka Hanyo Trap Youth Council haka sengit hok ding kila tur kandidat sya office main secretariat ban pendram ya ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance balai alam de ka National People's Party kabam shimlala asatya ban penyo ya ka jingdawa inner line permit bat ban pendrung ya ka tien khasi haka kharnit ka bapra hadin katu ka ne kanta na kaliang usambut menteri rangba ka jala ubak prestun tensong ulakhot ya keren ya kinong yalam jong ka seng Hanyo Trap Youth Council Habai keren bat u General Secretary uba Aroy Kupar Sendram ula ong bahadin ka jingyo i ka jingkren u menteri rangba ka jala kala penlong ya ka seng bantur sya sekretariat bat ban persya ya ka rukom keren ka jong u namar kumbalong menta ka jala kampat don wat tangki an ban yada ya ka jala ladawan ka lentiral kanwan ra shibun ki jing ya ka jala na kaliang u sembut menteri ulai thu bakat haduk menta ka Sorkar kampat ya keren ya ka ni kamat wat ha kabinet ru kampat don ni ka jing thmu banwan ra lentiral na kaliang jong kaseng menta kasengi ni apo sekretariat kalong ba hadin mengiyo iya ka jingkren jong menteri rangba jong kajela buong ba kadon kata kajingmut na kaliang jong Sorkar banwan ra ya takalentiral kamtam ya apo East Janti Health District na kaliang jong kaseng nadu basdang hadu menta ka kenti ngiyeng ba ako ganong rim bangi persya ya kalentiral kat bompat don kita kian ki ban yada kamtam ya ka jingrong kertap jong meneri ka-message ka bangikwa ban pa sa Sorkar lang ba kami kajingwan ka jongi menta kasengi kalong ba no ILP no railway kumot palada pimpentray kami ka ILP pimpentray kami ka kanu kaan ka banyada kamtame ka jingrong kertrap jong kibriyo ki banapara kani ka jela ka jongi ka Sorkar Meghalaya kamday ban po sniw lani kamday ban perkhat hiru ban wanra ya takalentiral hapo kani ka jela ka jongi la kalong hapo ka rilum khasi ba jantia la kalong hapo East Jantia la ne la kalong hapo riboy kata ka message lani ka kubor ka basay ka bangikwa ban pa sa Sorkar lemba kani ka jingwan ka jongi menta kasi ti kabaar ka jingmut jong kani ka jingwan ka jongi menta kasi kalong ba nyo iba hagini ki sansdem ki beladam ka jinglong ka jingyalam ka Sorkar da ka party NPP pat hadin kata kala don ka election menta usnem ka bangilayo biang ki Sorkar ka batmay hapo ka jingyalam jong ka party NPP bat kiwe gi seng sendrop ngikwa banwan ban keli jingkeli kabaningkong ka jingkeli ka bangikwa ban keli sa Sorkar kalong ba ja sya kato ka resolution ya ka balapas sa kasnem arja khandai nakabenta ka ILP kabaar ja sya ka resolution nakabenta ka tien khasi ka balapas na du usnem arja khatra bat kabalai ja ayu ya ka amendment bill jong ka MRSSA jong usnem arja arpo kita kini kimat ki bangikwa banwan ban penkenmau sa kading Sorkar kabatmai kabala shimti lan nelayalam do ukon ra sangma hadian mengilayawan hangni jaka ban perta ban pensngau ya kita kijing dawa ki jongi nilayo kajingkhot na deputy CM ban ya kendu bat u hapo kamra trekam bat hangni kajing ya kendu bau deputy CM haringkat kiwi ki officer jong ka Sorkar jela na du chief secretary bat secretary jong ka home political department ngila kren sa da ka basyayo deputy CM ban ong bangi nakaliang jong ka seng ni persya ya kanu kajing temu jong ka Sorkar ban wanra ya ka railway la ne ka lentiral la kalong ya ka rail kit ba marbam la ne kit tiar ne ka rail ban kit ikibrio kastan la ne kajing ka nongrem ka baka kasenga yang kalong banginom sya da lele ruam baka rail kanwan hapo rilum khasi ba jantia kat baka Sorkar jela la ne ka Sorkar India kim pentrikam ya ki an ki ban yada yangi kum kajat bendri pa la kalong lomba KLP la ne kanu kaan kum ka amendment bill jong senam arca arpo jong MRSSA ta yang jong deputy CM ulah keren na kabasay bayakan ni kamat hakabaydi baka railway kampat don ka jinge keren wat ha cabinet ro ka Sorkar jelahi kum baka long menta kam don jingmut banwanra ya karel hapo rilum khasi ba jantia kata kadai ka jing keren ka bana kaliang jong CM ulah penpau hakmat jongi batle si ulah ongru baka ta ka jing keren jong CM ngimtip maur datip ha kai gajing mut ka bau CM ukren atau kasngi la siban penpau ndre na kaliang ka jong u la kren na ka basay bayakan ni ka kam wat ka cabinet u kampat ya kren baka Sorkar jela kam don jingmut hiru banwanra ya kalentiral hapo rilum khasi ba jantia kat bompat don ki an ki banyada yangi kun kirit pa kamat ka baar ka bangi kren kalong ban ya ka resolution jong ka ILP ka tien khasi bat ka amendment bill jong ka MRSSA jong senam arja arpo u deputy CM mentan ulah penker ulah ong ba ulah pentip yangi ba ka Sorkar Meghalaya hapo ka jingalam jong kontrak sangma ba deputy CM ba prestun tensong haka por badon session hang tiap po dali ka ban sedang ka autumn session kala ban sedang na du ka arpo trik jong mentau benai kan kut adu ka khatway trik jong benai risau
kandon ka full delegation jong ka cabinet jong ka Sarkar Meghalaya ka banlet ban ye kendu la kalong ye ka home minister but yo prime minister but ikiwe ki minister hang te pot Delhi ban pen kenmal ya kini ki resolution lan ikimat ki badang sateng bat ka Sarkar India kata ka jing ka jing pensai ka belaan na kaliang jong deputy CM bala kular yang ni bahapok kini kita tarik kan sadon ka kata ka delegation jong ka cabinet jong ka state cabinet ibarok kawai bakin let ban ye kendu ban but din ya kini kimat ki basateng jong ka jela ka jong i